Kajingai bat kajingai ba kajong blei u Jesu Christ shapi hagni step. Ya ka jingpuson na ktien kajong blei. Inya pule na ka shithi ka banikong shikinong Korint. Kalanong ka balai kerkhot ka bakan rio. Ka ktien ka baong. Pi pimtep pa pilong ka Iing shong U Blei. Bat ba U Mynsiem U Blei u shong sa apo jong pi. Kani kalong ka ktien ka ba kodor bat ka ba pela ka ba da shisha kumbala bo jingkeli hang ni bon ki kristan kim tep ba wat la da ki tep ru kim pela jingbot ba bat kalong ka jingpen kan mau na ka benta jongi ha kani ka step la rangi la tep paling la yo sngo kani kalong ka jingpen kan mau bangilong ka Iing shong ka jong U Blei. Ngilong ka Iing shong ka jong U Blei. Kani ka met ka jongi, kani ka jaka ka ba U Blei uwan ban shong. Haga testament ka barim, U Blei uwan ban shong. Haga jaka ka ba lakhot kerpang, ka ba thao kerpang, tau Moses. Ya ka ba U Blei hiu la hukum yu bun thao. Kani ka jaka ki khot ka tabernacle. Ha ka por jong Solomon lapun kan ria. Ya kani ka jaka ka ba ka jingdoran kat ka jong U Blei ka dap. Ka jaka ka ba bakhuid tam. Ha ka temple. Henry ha ka testament ka ba thamai. U Blei ula penjat no ula sya ya ka jing penjat. Ya kani ka temple ka ba thao da ka ktiu beriu. Henry minta kani ka met ka balong ka jing thao ka bom shim la thao do beriu. Henry ka ba thao do Blei hi. Ka long ka Iing shong ka jaga shong ka jong U Blei. Ka Bible ka ong ba U Blei ulong U Mynsiem. Bad habang ila pediang yu Jesu Christ kumnong penem. Pada bangila sya bagas nam ka jong kan sai khoi yaki pop ka jong baro ka bami nang ta galong bo Mynsiem jong Blei wan ban shong bagani ka met ka jong ka klalong ka jaga shong ka jong Mynsiem jong Blei but labu hangi yakni ka jingkeli hatu pemtep ka daw galong dan shibun ki breu ki bom tep Bawat kibatip bro kim shim la nyaw kor bha ya kane. Lala ka met ka jingi ka long ka temple ka jong U Blei. Lani ka long ka Iing shong ka jong U Mynsiem jong U Blei. Ka jingkeli ka long. Kumnong yile bat ka ni ka met. Ka ba U Blei uwan ban shong. Lala ya ka temple ka bangila thao da ka kti U Beriu. Ki persyang ban penitenat ban pen khoi ban pen wan dur ya ka ban pelong ya ka tang ban supet ru ban yu I ya ka jingkan tang bar ka jing khoi kumnu shapang ka nepat ka temple ka bala thao hi da U Blei hagad khat ka bakhan nyo aktin ka jong Blei kong dil da no ru upen jot ya ka ta ka Iing shong U Blei ya utaken U Blei un sa penjat. Namar kata ka Iing shong U Blei kalong ka bakhuid bat kalong mapiken. Hagri ka singi tu angin kan mau ya kani ka jing kordor jong kani ka jing bat kani ka met ka ba U Blei la thao. Ha ka ba U Mynsiem jong Blei wan ban shong. Ban ngangit skem ba U Mynsiem jong Blei wan ban shong. De hang ni ken ngila bandon ya ka jinga day ka ba baru Blei. Ha ka nuga jaka ka bingi don. Shanu ba kani ka met ka don. U Mynsiem jong Blei don. Ha ka ba ngila ban ya kren. Ngila ban. Sya ha ka jinga lam ka jong U. Haman la ka kelemat. Dena ta ka daw. Jesu Christ ong. Kapor kanja. Perkalong menta. Paginong mani Blei. Kenu mani syo. Haulom lani hagru no jaka Henry ken mani ha ka Mynsiem bat ka jing shisha
Kadau golong namar U Blei hi ubelong U Mynsiem ulawan ban shong haga jingim kejengi. Te haga ni kesengi ke bementa arteli ki ke bang akwa bangin ken maulang ke baningkong ken mau bangidon kam ban rikhoit ya ke ni ke temple ban penlong khoit penitenat ya ke ni ke temple ke ba U Blei uwan ban shong ke ba ar dungin nang yaite ya ke jingi dai ke baem om tang haga sengi U Blei Andrea man ke sengi jong ke jingim namar U Blei udan hang no bangidon namar ke met ke jingi ke longkain ke Iing shong ke U Blei itu Blei ke jing so non kat bal pi ke sengi baru ke wei berwanam klat Blei wi je pi komba pilong amen.